Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ïa ka jaka jngohkai kaba dang pyrshang ban pynpaw pyrthei ha ka shnong Mawlam kaba don harum Pynursla, la plie paidbah ha kane ka sngi Balang. Ïa kane ka jaka jngohkai kaba la ai kyrteng kum ka Eco Tourist Society la plie da u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u MLA ka thaiñ, bad la sakhi lang da u Sordar ka Raid Mawlam u Bah I Tynsong, Bah Thomlin, President jong ka Mawlynnong Tourist Society, ki officer na ka tnat tourism bad kiwei. Ha katei ka tourist spot la don ruh ki jaka ba ki khot ki maw sakhi, ki jingkieng siej, ka tuppia ramhah bad la don ruh ka ïing basa. Sahep ba don burom, katkum katei ka phang ba la kdew haneng, ngi kum ka Raid Mawlam ngi da kyrpad ha khmat ka burom ba sbun jong phi kum uwei na ki nongïalam ba khmat eh jong ka thaiñ jong ngi bad ha kajuh ka por kum u Deputy Chief Minister ka jylla Meghalaya ba phin sngewbha ban pynïoh ïa kine ki jingdonkam jong ka raid kumne harum. Ba nyngkong ka surok extension na Khlieh Shnong Mawlam sha Lumphlang kaba dei ka jaka tourist kaba la don mynta ba kan ïaid lyngba ïa ka shnong. Da ka jingïalap ban pynïaid surok ha baroh sawdong jong katei ka tourist spot kan wanrah shibun ka jingmyntoi ïa u paidbah nongshong shnong baroh bad ïa ki nongwan jngohkai. Ka jingjngai jong katei ka surok ba la kwah ka long kumba 3 kilometer ei ei. Kaba ar, ka umbam umdih. Kumba ka long mynta ka raid ka don hapdeng ka jingkyrduh ïa ka umbam umdih. Kumta ngi kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban thaw lad len ban pynïoh um kaba bit ba biang na bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Mawlam baroh kawei. Ba lai, ka fencing tourism. Ngi kyrpad ba phin sngewbha ban pynïoh jingïarap ban shna fencing ïa ka lum Lohyia kaba don ha ka homestay bad ka railing ban ker ïa ka riat ha Lumphlang khnang ban lait na ka jingma jingmynsaw. Kaba saw, public toilet. Na ka liang ka raid ngi donkam kyrkieh ïa ka paikhana paidbah khnang ba ngin lait na ka jingleit bah pathar. Namar kumba ka long mynta ngi shem jingïaid shibun ïa ki jaka paidbah namar ngim don paikhana. Ngi da angnud eh ba kum u nongïalam jong ngi uba lah ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka thaiñ nongkyndong ba phin sngewbha ban pynurlong ïa kitei ki jingkwah jong ka raid. Ïa ka jinglong Jingïaroh ïa i Symbud Myntri Rangbah iba long i nongmihkhmat kane ka thaiñ iba la lah ban leh kane. Bad sa ka sien ka sa kawei pat kaba pynsngew lyngngoh ïa nga, kaba ngam ju pyrkhat ba ha Mawlam kan don kane ka activity jong ka tourism. Haba ngi leit hangtei mynne ka la pynlyngngoh, ka la pynkyndit ïa nga. Bad ka nga la ïapmat ïa kata ka jingtrei shitom jong kiba bun kine ki seng ki ka shnong bad kumjuh ruh ki nongïarap jong ki kiba la lah ban leh kat katei. Kaba kaei kaba pynïap bieit ka long ba ngi leh ïa kaei ka ïing kaba ka ïing trep kaba bun ngim i shuh mynta. Kaba bun ka dei tang ha ki jingmut dur jong ngi, ha ki dur kiba ngi i lyngba ki magazine kiba rim. Hynrei mynta ïa kane phi don ne. Te ka dei kaei kaei kaba itynnad, kaba sngewtynnad, kaba namar ngi lah ban pynsah ïa kaei kaba u briew u mynshuwa jong ngi u la lah ban ai ha ngi. Bad khamtam eh kaei kaba pynlyngngoh shuh shuh ka long ïa katei ka view point kaba ngi bad ka shnong ngi la ïakren la katta bun bnai mo. Hynrei ngim shym la lah leh ei namar kam shym don ka lynti kaba ngin lah leh ei. Nga tip ngi la ïakren bad i sordar bad i rangbah shnong, ïakren bad i secretary shnong la mynta la jan kumba shi snem ei. Hynrei ngim shym la lah ban leh ei ei ban ngin develop ïa katei. Te ha ka khyndiat taïew mynta lyngba ka jingïakren bad i Symbud Myntri Rangbah ba don burom ba i la kdew bad ong ïa nga ba ngi donkam ban leit sha Mawlam. Te haba nga i pat ïa kane ka dur kaba don ha kane ka flex kaba hajrong, te ngam shym poi pyrkhat. Kumba nga ong ïa phi, nga la im hangne la 8 step. Ha kane ka thaiñ Biwar ne ngam ju poi pyrkhat ba kan don kaei kaei kaba ïakren kum katei. Bad nga ai ïa ka burom, nga ai ïa ka jingsngewnguh ïa ka shnong ka thaw kaba la lah ban pynneh pynsah ïa kitei ki mat ti jong kine ki department jong ngi ki la shna hangtei bad ki la lah ban pynneh pynsah. Bad ngi ngeit ba lyngba ka jingïatreilang bad lyngba ka jingplie lynti jong ka sorkar, lyngba i Symbud Kynshi Rangbah, ba ngi lah ban dang pynitynnad, pynitynnad ïa phi bad kham khring ïa ki nongwan kai shane. Khnang ba ka ïoh ka kot jong kane ka thaiñ kan nang kiew. Te ngi khmih lynti ba nangne shakhmat ngin ïatreilang bad ka shnong ka thaw. Te tang kata te pyntuid ïa ki shnong. Ngi da lah ïa kata kata. Ngi pyrshang, ngi pyrshang ban pyntuid ïa ki shnong. Hynrei hadien ngi la ïoh da kawei pat ka buit kiba long kita kiba long tang ki jingïathuhkhana. Hynrei ngi la shu pyrshang, la ki pyrshang kulmar. Da ka long kaba shu pyrshang lambi. Ngi la pyrshang ban thaw ïa kata ka homestay. Hynrei ngi la kumno pat ïa kane. Ngi pyndonkam da kumno pat. Kumta ka dorbar ka la aiti ha ki nongïalam, kum ki nongkitkam, ki sordar, ki rangbah shnong. Ha kata ka por u sordar jong ngi, u sordar Riang, u ex sordar jong ngi mynta. Nangta ma nga dei u secretary, u secretary barim ha kata ka por. Te ka dorbar ka la aiti ryngkat ki rangbah shnong ba ngin la wad lad wad lynti kumno ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Kumta ha ka jingïatrei shitom bad ka jingkyrkhu lem U Blei Trai Kynrad ngi la ïakynduh bad i la kynduh lyngba i sordar ïa i Bah Lewis Hanson, khublei shibun. Nangta i Bah Tom, kiba dei ki paralok kiba janai bad kiba trei miet bad mynsiem, khlem salia, khlem tieng, khlem riat, ki tur beit shakhmat ban pynïaid beit ïa kane ka kam. Te ka dei hangne ba ngi sa shlur, ba ngi sa nud ban leh ïa kane ka kam, ba ngi sa nud ban pynshlur ïa ki paidbah baroh kawei ka shnong ka thaw ba kin ïa mih paidbah ban ïa pynkuid ïa ka shnong ka thaw. Dei lyngba ka jingpynlynti jong ki kum ki ri shlur ba ki la lah shisha ban pynïaid shakhmat kat haduh kane ka sngi kaba mynta. Te nga ai khublei shibun bah ïa phi. Jong u bnai uba nyngkong. Ar snem duna ngi la ïaid lynti ïa ka ban ïalam ïa phi ki nongshong shnong Mawlam haduh ba phi la poi haduh kane ka sngi kaba mynta ba ngin plie lada ba ngin rakhe ïa kane ka, ïa ka jingangnud jong phi na baroh shi shnong bad kum ka raij baroh kawei ban ïa pynlong ïa kane ka shnong jong phi kum ka jaka jngohkai tourist. Kaba ki tourist na kylleng sawdong ka pyrthei ha ki snem kiba shakhmat ter ter ngi ngeit skhem ba ki lah ban poi ban ïuh kjat hangne ha shnong jong phi. Te khyndiat ïakren shaphang ka kam tourist, nga ju ai ka awareness program barabor hangne ryngkat bad phi ki nongshong shnong. Kane ka la urlong, kito ki jingïakren jong ngi baroh ki la urlong. Te kane ka long u mawjam uba nyngkong eh. U mawjam uba nyngkong eh ba phin ïa ïaid lynti ban ïohi ïa ka dur ka dar ba pura jong ka kam tourism. Te nyngkong eh nga kyrpad biang ïa phi shisien. Nga la ïohi mynta ka shnong baroh kawei, nga la ïaid mynne baroh sawdong jong ka shnong, ka la khuid, ka la biang. Nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, kumba khuid mynta ka sngi, ai kan ïaineh shaduh ki bym ju kut. Katba ka shnong ka nang sah da ka jingai bynta jong phi ïa kawei pa kawei ka pateng ba kan ïaineh ha kane ka jingleh khuid. Namar kane ka long ka spah bah kaba khraw nyngkong eh, ka jingkoit jingkhiah na bynta jong phi ki nongshong shnong. Kaba ar, ka burom, kaba lai, kaba kongsan eh ka long ban khring ïa ki tourist kiba lashai lashisngi kin long ki nongkyrshan jakpoh na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlam bad jong ka thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. Namar kim wan tang hangne ha Mawlam, hei kim sam ïa kine ki jaka baroh sawdong jong ka thaiñ Ri War jong ngi, kiba la pynkhreh ki shnong ki jaka kiba la pynkhreh na ka bynta ba kin wan jngohkai ïa kane ka thaiñ jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei uba la seng nongrim ïa kane ka shnong Mawlam jong phi ryngkat kine ki sawdong ki sawkun kiba nga nyngkong eh ha ka por ba nga wan shane nga da ainguh ïa U Blei, nga ong katno U Blei u long shisha uba khraw. Mynne mynstep nga wan ban plie ïa ka hall skul hangtei hapoh ka skul Presbyterian Mawlam. Te mynta kaba ar ngi ïoh ban plie ïa kane ka homestay kaba da ka bor raij bor shnong phi la ïa pynlut, phi la ïa trei shitom Bad kaba lai ngi plie ruh mynta ka sngi ïa kata ka jaka ban khang briew kaba ngi ong ka crematorium. Ha kaba mynta ka sngi ngi pyndep syndon ïa kine kiei kiei baroh. Ka daw nga ong namar ba ha ka jingïabun kam ngam lah ban wan arsien arsien. Te nga pynbeit syndon ha kajuh ka sngi. Nga la ong ïa ki nongïalam shnong, ïa i Sordar bad ïa ki riew rangbah baroh wat sngew ei ei, ngin ïa plie syndon mynta ka sngi. Ha kaba lehse na ka liang jong ka bor raid ka bor shnong phin lah ban pyndonkam noh nangne shakhmat. Te mynne i Bah Monat i kren shi kyntien ar kyntien, i kyntu i kynpham. Te nga ruh kaba nga mut ban ong tang kane. Next na ka Mawlynnong nga tharai ka la dei kane ka Mawlam. Bad nangta nalor ka Mawlam, ha shisha ngi la dep plie ïa kata ka Langkawet. Nga tharai la ïohi ïa katu ka Langkawet kumba ka long. Nangta mynta ngin sa buh mawnongrim ruh ïa ka cable car jong kane ka ngi ong napoh Pongtung ha Pynter. Kata ruh kaba ngin sa ïa buh mawnongrim ym slem shuh. Te phi kine ki dei ki project kiba nga tharai na ka liang jong ka constituency baroh kawei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah. Haba kren shaphang ka tourism, i Bah Thom khamtam eh iba la pynïaid la bun tylli ki snem. Bad ruh kiba la pdiang ïa ki tourist kiba wan kylleng jong ka pyrthei, nga tharai la wan ai ka training kaba bit kaba biang bha ïa phi ki nongshong shnong. Te kaba nga sngewkwah ban ban hangne ka long, kane ka dei ka kabu ksiar ïa phi ki longkmie, ïa ki longkpa, ki khun samla. Kynmaw bha kan poi ka por ba kane kan dei ka pliang ja jong phi. Nga ngam ong shuh ka jingleh khuid, namar nga ïohi ka jingkylla, ka la don shisha ka jingkylla ba bun. Hynrei kaba nga kwah ban ong ïa phi, leh khuid ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Nga tharai kata ka dei kaba kham donkam eh nangne shakhmat. Ha kaba lashai ynda la wan ki briew kiba nabar, khamtam eh nga kwah ban ong ïa phi, haba wan ki tourist nabar jong ka jylla Meghalaya, ngi tang shu ïohi ïa ki dkhar, teng teng ngi la ïa pynrang khmut. Teng teng ïa pyrshang ïa ka ban leit shim kabu, ban pyndik, ban byrngem, ban byrsih. Te kata ka dei kaba sniew haduh katta katta. Nga kwah ban khot lang na kata ka daw, nyngkong eh ïa phi ki nongshong shnong, ïa ki seng bhalang kiba pher bapher, ki nongsynshar shnong kiba pher bapher, to ngin ailad ba ki tourist kin wan rung na kiwei pat ki jylla hapoh ki jaka jong ngi. Namar ba haba wan ki tourist, kynmaw bha, lada uwei u tourist u wanrah 10,000 tyngka marwei, lada u wan 10 ngut ka mut un wan pynlut pisa katno lak hapoh shnong lane hapoh ka thaiñ ka jong ngi. Kata kaba nga kwah ban ong. Te nga kyrpad bad ngan ngeit skhem ba ka Civil Subdivision Pynursla jong ngi kan long kawei na ka Civil Subdivision kaba don burom tam, kaba ki nongwan jngohkai kylleng ka pyrthei, kylleng ka ri India, ynda ka la leit phai pat sha la ka jong ka shnong ka thaw, ka ïing ka sem, kin ong kum ka area Pynursla ngim pat ju ïoh haba ngi leit kai kylleng ka pyrthei. Balei? Namar ki lah ban ong ki briew ha kito ki jaka ki dei kiba don burom, kiba kloi ban ïarap, kiba kloi ruh wat ban kdew kti lem lane ban ïasnoh kti lem bad ka jingïakynduh jong ki kaba laiphew jait ha ka lynti ïaid jong ki kum ki nongjngohkai lane kum ki tourist. Te nga kyrpad namar kata ïa phi ka bor shnong ka bor thaw, to kynmaw ryngkat ki nongshong shnong baroh, to ngin pynkylla, ngin pynthymmai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi nangne shakhmat, khnang ba ki tourist kin wan tuid man ka sngi hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Nga la ïakren sani bha bad engineer, ha kaba ïadei bad utei u lum uba kine ki tourist kin sa wan kin ïap mat ban pynlut por ha utei u lum. Ïa kane na ka liang engineer, na ka liang ka team jong ki, kin sa wan ïa ka ban shong kyrpang, ban survey bad ruh ban prepare ïa ka project ka ban long standard kumba long lem kiwei kiwei ki jaka, khnang ba kumba nga ong ïa phi, ynda la dep ban shna, ban tei lane ban pynbit pynbiang ïa kane ka history kaba u secretary u la dep batai. Nga ngeit skhem ba ki tourist kin sa wan ïa kaban tuid sha kane ka jaka ka jong phi ryngkat ruh bad kato ka history kaba lehse na ka liang jong ka bor raid, na ka liang jong ka society phin sa pynmih ha ka dur jong ka kot lyngkdong. Te shuwa ba ngan shong, sa shisien pat nga ai khublei.